Khublei ïa phi baroh kiba ju peit bad sngap ïa ka Good News TV, bad ngi pdiang sngewbha ïa phi sa shisien sha kane ka program. Kane ka dei ka sngi kaba kyrpang ha kaba ngi kynmaw ïa ka kum ka Khasi Jaintia Presbyterian Assembly Sunday lane ka KJP Assembly Sunday, ha kaba ngin buh jingduwai kyrpang na ka bynta ki kam baroh kiba hap hapoh ka KJP Assembly. Kumta, ha kane ka por ngi dap da ka jingkmen ba i don ryngkat bad ngi i Reverend W P Marbaniang, iba long i moderator jong ka KJP Assembly, ba i don hapdeng ka jong ngi ha kane ka por ban sam ïa ka khubor na ka ktien ka jong U Blei. Bad shuwa ba ngin ïohsngew ïa ka khubor ba i pastor in ai hapdeng ka jong ngi, ngin sngap sha kawei ka jingrwai kaba kyrpang ban ai da i Kong Aijingshai Mawpat. U Blei un kyrkhu ïa ngi baroh. Khristan dukhi, khublei ka sngi babha, ha kaba nongpynim pyrthei la kha. To ïeng mynta ban ainguh ïa U Trai, ïa uba ki paidbah angel ki ïa rwai. Khubor jingkmen nyngkong ïa u bynriew, ïa U Blei ha ka dohnud khana ka briew. Ki nongap langbrot ha lum ki ïohi ïa u angel ba wan long khubor ha ki. Ha khmih nga wallam ka khubor babha ha phi mynta ïa u nongpynim la kha. La pyndep ka ktien jingkular U Blei, la kha ïa u nongpynim jong ka pyrthei. Ki nongap langbrot kyrkieh ki ïaleh ïa ka jingphylla jong U Blei ban beit. Ïa u Joseph bad ka theisotti ki shem bad khyllung ha shyngod ha Bethlehem. Ki pynbna ka khubor kylleng sawdong, ka nam nongpynim pynsawa nyngkong. Nyngkong eh nga ai khublei ïa phi baroh ha ka kyrteng kaba thiang tam, don bor tam jong U Trai bad U Nongpynim ba ïeit eh jong ngi U Jisu Khrist. Namar kane ka lad ba u plie ïa ngi ba ngi lah ban sngap bad shah shkor ïa ka ktien ka jong U Blei. Hooid, lyngba ka jingisynei ka jong u ban pynlong ïa ngi kumne kumba ngi long, namar ka jingïeit ka jong u. Nga ai khublei ruh kyrpang na ka bynta ka Good News TV, ba ai nga ka lad ba ngan ai ka khubor jong ka ktien ka jong U Blei ha kane ka sngi kaba kyrpang jong ka KJP Assembly, kaba ngi tip khot ïa ka ka KJP Assembly Sunday. Kumjuh ruh na ka bynta jong phi baroh kiba sngewtynnat ban peit bad sngap ïa ka khubor lyngba kane ka Good News TV jong ka Jingïaseng Samla jong ka KJP Synod Sepngi. U Blei un nang kyrkhu ïa phi bad un don ryngkat bad phi, ba nang ïarap ïa phi bad nang roi ha kiei kiei baroh, khamtam ha ka jingtip ïa ka mon ka jong U Blei. Ngi khyndiat kynsoh shaphang ka jingbat ithuh lyngkot shaphang kane ka KJP Assembly Sunday lane ka KJP Assembly. Ïa ka KJP Assembly la thung ha ka snem 2002, ha u bnai December, ha ka taïew kaba lai. Bad ha kane ka sngi por ba thung, ka don ar tylli ki Synod. Kata ka KJP Synod Mihngi bad ka KJP Synod Sepngi. Bad mynta ha kane ka snem ngi la don lai tylli Synod hapoh ka shatri jong kane ka KJP Assembly. Kata ka long, kumba la ong, ki ar tylli Synod ba la kdew shakhmat lem bad ka KJP Synod Pdeng. Ka jingthmu ba ka KJP Assembly ka pynbeit ba kan don kane ka sngi Blei ba kyrpang na ka bynta ka KJP Assembly ka long ban teh song ïa ka balang ha ri Khasi bad Jaiñtia. Ban pynlong ïa kane ka Assembly kum kata ba kdup lang ïa baroh ki Synod ki ban mih ha kane ka ri Khasi jong ngi. Kaba ar ka long ha kaba nang pynkhlaiñ ïa ka kam mission bad nang pynkhlaiñ ïa ka jinglong jingim ka jingngeit Khristan ha ka nongrim jong ka jingngeit ka jinghikai Presbyterian bad katkum ka ktien ka jong U Blei. Nangta ban pynsah kynmaw ïa ka jingsdang jong ka KJP Assembly ha kaba mynta ka la dap 23 snem. Bad ha ka snem 27 ngin sa ïoh ban rakhe ïa ka Silver Jubilee jong ka ha ka balang Rymbai ha u bnai December. Nangta ba ki para bangeit bad ki balang baroh kiba don hapoh jong kane ka KJP Assembly kin duwai kyrpang lane kin kynmaw ban buh ïa ka jingduwai kyrpang na ka bynta ki kam kiba bun jong ka KJP Assembly. Kawei ka long na ka bynta ka kam mission kaba don ha Nepal. Kaba ka KJP Assembly mynta ka la trei la bun ki snem. Bad ka dang dawa ïa ka jingtrei jong ka, ka jingdonkam ban thied ïa ki jaka ki puta na ka bynta ki ïingmane, na ka bynta ki ïing skul, bad na kita ki bun ki kam mission ba ka dawa ba dei ban trei hangtei. Namar kata ka donkam ïa ka jingduwai bad ka jingkyrshan jong iwei pa iwei i para bangeit kiba don hapoh jong ka Assembly. Nangta ngi don ka Healing Ministry kaba peit na ka bynta ki kam jingpynkhiah. Mynta ngi don ar tylli ki hospital kiba ka ri Khasi ka tip bha ïa kine. Kata ka long ka Dr. H. Gordon Roberts Hospital Shillong bad ka Dr. Norman Tunnel Hospital Jowai. Bad ki health center bad ki katto katne ki jaka. Nangta ka don ruh ka kam ïalap bad ha kiwei kiwei ki jaka ruh kumjuh. Nangta kiwei kiwei pat ki kam ka don ruh kane ka John Roberts Theological College ha Mawklot, kaba dei ka shlem na ka bynta ka jinghikai ïa kito kiban rung sha ka pastoral ministry lane ka kam sharai balang ha kane ki synod ki jong ngi. Kaba pdiang ruh ïa kiwei kiwei ruh ki nongwan pule kiba nabar bad na ki jaka kylleng kylleng jong ka ri India na shabar ruh. Namar kata kane ka long kaba donkam ïa ka jingkyrshan lem jong uwei pa uwei u bangeit, lane kawei pa kawei ka bangeit, ki naduh ki balang, district, presbytery bad synod. Kumta shisien pat ka pynpaw ka jingsngewnguh bad ka jingkhublei ïa phi baroh ki para bangeit kiba la ju kyrshan ïa ka kam jong ka Assembly. Hooid, ïa ki lai tylli ki synod kiba ngi don mynta, ka synod KJP Synod Mihngi, KJP Synod Sepngi bad KJP Synod Pdeng. Kumjuh ruh ïa baroh ki presbytery, ki district bad ki balang, namar ka jingïai kyrshan jong phi ïa ka kam ka jong U Blei. Kumta la ka long kaba dang khyndiat ki snem naduh ba la sdang ïa ka, hynrei ka jingtrei ka don, ka long kaba khraw bad kaba donkam ïa ka jingduwai bad ka jingkyrshan lem ka jong phi iwei pa iwei. Kumta nga khot bad nga ïawer ïa phi baroh ki para bangeit ba ngin ïa shim khia bad pyrkhat na ka bynta kiwei pat ki jingthmu ba ka KJP Assembly ka don, lehse ba kan sa phah ïa ka jingpyntip sha ki synod bad sha ki presbytery, shaduh ki balang kumjuh. Ngin shim da kawei ka jingmut, kumno ba ngin tei ïa ka balang ka jong U Blei, ban pynkhlaiñ ïa ki Khristan ba ki sngi ki nang ïaid. Ha khyndiat na ka bynta ka ktien jong U Blei nga la pyrkhat kaei kaba ngan kren lane ban ai ka khubor hapdeng jong ngi. Ka dei ka pyrthei kaba dap da ki kynrum kynram, ka pyrthei kaba dap da ka jingeh, da ka jingduh jingkyrmen, da ki jingud kiba ki ïing ki sem, lane ki ud ki shnong ki thaw, namar ka jingjlei jong ki jingsniew bad ki jingsngewbha jong kane ka pyrthei. Te ka la wan shoh ha nga kawei ka ktien kaba ong kumne: Tuk uta u briew uba U Trai u long U Blei. Tuk kata ka jaitbynriew ha kaba U Trai jong ka u long U Blei. Bad ngi lah ban shem ïa kane ka bynta na ka Salm kaba 33, ka dkhot kaba 12, kaba ong kumne: Suk kata ka jaitbynriew kaba U Trai u long U Blei jong ka. Salm kaba 34, ka dkhot kaba 12 ka ong kumne: Suk uta u briew uba shaniah ha u, uba la mad ïa ka jingisynei ka jong u. Kine ki kyntien ki shoh ha ka jingim jong nga. Ban ym slem, kata ka jaitbynriew lane uta u briew ba U Trai U Blei u long jong ka, u long u jong ka, ki long lane ka long ka ri kaba kumno lane ka jaitbynriew kaba kumno. Kaba mut ba kata ka jaitbynriew lane uta u briew lane kita ki briew kiba don ha kata ka ri, kiba long kiba ngeit ha U Blei ba don bor halor baroh, U Blei ba dap ha ki jaka baroh, U Blei u bym ju kylla, uba don ka ktien jong ka jingim. Uta u long U Blei haba ki ngeit bad ki shaniah. U Blei uba im sha ki bymjukut ki bymjukut. Namar kata ka jaitbynriew kaba shaniah U Trai U Blei u long, U Trai u long U Blei jong ka. Bad u briew ba shaniah bad ba ngeit bad aiti lut ïalade ka mon ka jong U Blei, u mad ïa ka jingsuk, u mad ïa ka jingsngewbha bad un ym shem jingkyrduh. Halor kane ka bynta, ka bynta kaba nyngkong eh kaba nga kwah ban ïathuh, haba ka jaitbynriew lane ki briew lane u briew lane ka briew, kaba U Trai u long U Blei jong ka lane U Blei jong ki, ki im kumno, ki leh kumno? Ka ktien ka jong U Blei ka ïathuh shai ïa ngi ba kim ïaid ha ka jingsylla ki bymman, kaba ki kiar na kiei kiei kita ki jingsylla jong ki bymman. Kim sngewtynnat ban ïaid ryngkat, ban ïashim bynta lang bad kita kiei kiei kiba long kiba ki sngewthuh ka long ka pop. Nangta kam ïeng ha ka lynti ki nongpop. Kam ïeng ha ka lynti ki nongpop. Kumba ka ïaleh pyrshah kiei kiei kiba sniew, kiei kiei kiban pynsngewsih ïa U Blei. Kam shong ha ka jaka kiba lehraiñ lane ka jaka kiba rkhie beiñ, ha kaba ki briew ki rkhie beiñ ïa ki lane ki kynshi ïa ki. Kata ka mut kata ka long ka jaitbynriew lane ki briew kiba shong ha kaba U Trai u long U Blei jong ki. Ka kham jied ban shah shitom ban ïa kaba len noh ïa la u nongpynim. Bad ka kloi ban ong, ngan leh bad ki blei pala kiba don ha ka pyrthei ban ïa nujor bad U Jisu, ki shu long jingleh noh ei. Kata ka long ka jinglong jingim, ka jingmut jingpyrkhat kaba ki briew kiba sheptieng ïa U Blei lane kiba U Trai u long U Blei jong ki. Kaba ar pat, ka jingsngewbha jong ka lane jong ki ha ka hukum ka jong U Blei. Kata ka long kaba ki leh ïa ka hukum U Blei, ka mynsiem ka sngewhun. Kaba leh ïa ka bym dei, ka long pyrshah ïa ka hukum ka jong U Blei, ka mynsiem ka sngewsih, ka lynga ka pisa. Namar kata sngi ïa sngi ki pyrkhat ki im, ki ïaid bad pynsngewbha ïa U Blei da kaba leh ïa ka hukum ka jong u. Namar kata, haba ki leh ïa kaei kaei kaba bha, kaba thiah, ka mynsiem ka suk. U nongrwai Salm u ong kumne, ha kaba suk ngan thiah bad ngan ïohthiah ruh. Kaba mut haba leh ïa kaei kaei kaba bha, ïa ka hukum ka jong U Blei, ka mynsiem ka hun ka suk, haba thiah ruh ïohthiah bha. Nangta kam don jingtieng. Namar U Blei uba long U Trai un ker sawdong ïa ki na ki nongshun, un pyllait ïa ki na ki jingma baroh. Namar kata, ka jaitbynriew lane ki briew lane u briew ha kaba U Trai u long U Blei, u long uba ïohthiah suk, u long uba hun ka mynsiem, ba u duk u kyrduh, u mad ïa ki jingeh ki jingjynjar. Hynrei um khuslai ei ei, namar u don kata ka jingngeit, kaei kaei baroh ka long kaba U Blei u ai ïa ka jingim jong u. Kaba lai ka long ka jingkyrkhu U Blei ïa kata ka jaitbynriew lane ïa ki briew lane ïa u briew, ha kaba U Trai u long U Blei jong ki. Ba mut ka jaitbynriew Israel, mo, ka ïoh mad ïa ki jingkyrkhu ka jong U Blei. Ba ong ba U Blei u kyrkhu, kaei kaei baroh kiba ki leh ka man bha. Ka long kum uta u dieng ba la thung harud ki wah um, uba ïa sei lung, sei soh man la ka ïom, uba ki sla jong u kim ju tlor. Bad u long uba nang roi, uba nang roi la ka sngi. Kata ka long ka jingkyrkhu kaba jaitbynriew lane kaba u briew lane ki briew kiba U Trai jong ki u long U Blei. La ka pyrthei ka jynjar, la ka pyrthei ka sheptieng, la ka pyrthei ka nang shem ïa ka jingeh, shem ïa ka jingsngewsih, shem ïa ka jingïamat jaumat. Hynrei kita ki briew lane kata ka jaitbynriew kaba U Trai u long U Blei, shem ïa ka jingsngewbha, namar U Blei un ym ïehnoh ïa ki. Nangta kaba saw bad kaba khatduh ka long, U Trai uba U Blei u ïaid ryngkat ryngkat bad ki, u ïaid ryngkat ryngkat bad kata ka jaitbynriew. Kumta ym don kano kano ka jingeh bad ka bym lah ïa ki, haba U Blei u long ka bor ka jong ki. U ïaid ryngkat bad ki. U Paul u ong, lada U Trai U Blei u don ha ka liang jong ngi, uei uta ban pynsniew ïa ngi? Namar kata ka sngewthuh bad ka don ka jingkyrkhu bad ka jingsngewshlur ba don hangno hangno ruh. Bad ïa kane ka nuksa ngi lah ban shem da ka jingim jong ki khun Israel. Ki khun Israel ki ïohi shynna bad ki la tip shynna ïa kaei kaba U Blei u leh mynba u don ryngkat bad ki, mynba ki shakri ïa u da ka dohnud bad ka mynsiem, bad ki ïaid ïa kata ka jingpynsngewbha ha ki hukum jong u. Kumno kata ngi lah ban sngewthuh bad ban ïa kata ka nuksa kaba ïadei. Ki la ïaid mynsngi ha u lyoh, ha u rishot lyoh, bad mynmiet ha u rishot ding, ban ïalam lynti ïa ki hapdeng ka jingdum jong ka miet. Kata ka long kaei kaba ki la mad ba U Blei u leh ïa ki mynba ki la mih noh na ka ri Ijip, ka ri ka jinglong mraw, ban leit sha kata ka ri ka jingkular, ka ri Kanaan. Nangta U Blei u la kat arliang ïa ka duriaw basaw, kaba ki khun Israel ki la ïoh ban ïaid na shiliang sha shiliang kumba ïaid ha ryngkew. Nangta u la phah ruh ïa u angel jong u ha shuwa jong ki ban ïaid, ban ïaleh pyrshah ïa ki nongshun. Namar kata, ïohi hangne, kane ka jaitbynriew ka la mad, ka la ïohi ïa kata ka bor ka jong U Blei ha kaba u don ryngkat bad ki. Hynrei kata juh ka por u la buh ïa ki hukum ruh ïa ki ban ym mane ïa kiwei kiwei ki blei nalor jong u. Ngi lah ban shem kitab Exodus lynnong kaba 21, dkhot 22. U la hukum ba kim dei ban leit ban mane ïa kiwei kiwei ki blei nalor jong u. Kitab Deuteronomi lynnong ba 8, dkhot 11 u la ong, u la ong ruh, to sumar ïa lade, ïoh ba men klet ïa U Trai uba U Blei jong me da kaba khlem da sumar ïa ki hukum jong u bad ïa ki aiñ jong u, ïa kiba nga hukum ïa me ha kane ka sngi. U Blei haba u don ryngkat, u buh ruh bad ki adong, u buh ruh bad ki hukum, ba ki briew kita kiba u long U Blei kin ïaid, kin mane, kin shakri ïa u da ka dohnud bad ka mynsiem, bad ba kin sumar ïa lade, ïoh ba ki klet noh ba U Blei u la kyrkhu, la don ryngkat bad ki, ïoh ba ki leh ki jingpynshoi, Jong u bymman ki leit mane kiwei kiwei pat ki blei. Nangta ha ka kitab Deuteronomi u kular kumne u ong, lynnong ba 11, dkhot 13, 14. Bad kan jia lada phin shahshkor biang biang ruh ïa ki hukum jong nga ha kane ka sngi, ban ïeit ïa U Trai uba U Blei jong phi, ban shakri ïa u da ka dohnud baroh bad da ka mynsiem baroh, ngan ai ha ka ri jong phi ha la ka aïom kaba bit, ïa u slap uba nyngkong bad uba khatduh, khnang ba men ïoh long, ïoh lum ïa u kiew ba dap biang ïa me. Kata ka long ka jingkular ka jong U Blei ïa kata ka jaitbynriew kaba shaniah, kaba shakri, kaba aiti ïa U Blei. Hynrei kane ka jaitbynriew kaba la mad ïa ka jingkyrkhu ka jong U Blei, ba la ai ïa ka jingsuk, ai ïa ki, ïa ki kam kiba phylla ba kin ïohi la ki khmat, kiba leh khmat jong ki. Ki jingtrei ki bor pyrthei, u Soitan bad ka pop bad ki jingpynshoi, ki la lyndet noh ïa U Blei. Ki la lyndet noh ïa U Blei. Ki la leit ban mane ïa kiwei pat ki blei khyllah kiba don ha kane ka pyrthei. Ki la shakri, ki la pyndep ïa ki niam ki rukom tang na ka jingleh kaba shabar lane ka formality, kiba ong ha ka ktien phareng. Bad ka dohnud jong ki ka jngai. Namar kata U Blei u la sngewsih ïa ki. U la ïehnoh noh ïa ki. Kaba U Blei u la ïehnoh ïa ki, ki la mad ïa ki jingeh, ïa ki jingjynjar. Ki la shah jop ki nongshun. Ki la kylla long ki mraw ha kylleng jong ka pyrthei. Namar kata ngi ïohi kumno ka long ka jaitbynriew kaba U Trai u long U Blei. Bad kumno ka long kata ka jaitbynriew kaba ka la klet bad ka lyndet noh ïa U Blei, bad ka la leit mane ki blei thaw, im ha ki jinglong bymman. Te kawei ka jingkylli kaba don ïa nga bad ïa ngi, ngi ki para bangeit lane kiba sngap ïa kane ka khubor, ngi kwah ba U Blei u long, ba U Trai u long U Blei jong phi. Phi kwah ïa ka jingsuk ne phi kwah ban mad ïa kita ki jingeh? Kata ka long ka jingkylli ba ngin kylli ha lade marwei marwei. Ktien U Blei ka kren shai ba uta u briew lane kita ki briew lane kata ka jaitbynriew, ha kaba U Trai u long U Blei, ka shem ïa ka jingsuk, ka mad ïa ka jingkyrkhu. Blei don ryngkat bad ki, u kper u da ïa ki na ki nongshun baroh. Namar kata, to ngin ïa kylli marwei marwei. Ka jingim kaba kumno ngi kwah? Ka jingim kaba kumno ngi kwah? Ka jaitbynriew kaba kumno ngi kwah? Ngi ïohsngew kumba la dep kren ha shuwa kumne. Kane ka pyrthei ka long ba ngi ud, ngi sheptieng namar ki jingsniew kiba jlei na ka sngi sha sngi ha kane ka ri kaba ïeit jong ngi, ka ri tip briew tip Blei. Naduh ki kmie tymmen hyndai. Hynrei kane ka hok ngi i kumba ka la nang khet sha jngai. Ka pop ka la nang jlei ka ri bad ka jaitbynriew. Kaei kaba ngin leh? To ngin duwai ba U Blei un im thymmai ïa kane ka ri kaba ïeit jong ngi. Ba lada ma nga uba la mad ïa ka jingisynei ka jong U Blei, ïa ka jingkyrkhu ka jong U Blei, ki sngi ki snem baroh kiba la leit noh, lada mynta nga la hap ha ki jingpynshoi jong kane ka pyrthei, kaei kaba donkam ïa ngi ka long ban kylla kaba mut. Ban kylla kaba mut. Ban pynkut, ka por ka la nang ïaid. Don shisien la don ha kawei ka ri ka nongbah kaba heh. Ha kane ka nongbah ka la don kawei ka ïingmane kaba rit, kaba nalor jong kane ka ïingmane ka don kaba la tei tam shajrong, kaba mih shluiñ, ba dei ba ngi lah ban ong ka turit. Ha kane ka turit la buh bun kiba je. Bad la ong ba ha kane ka shnong ki briew ki long kiba hok, kiba sngur, bad kiba beit, kiba sheptieng ïa U Blei, kiba ju mane bad shaniah ïa U Blei. Bad U Blei ruh u kyrkhu ïa ki, u khmih ïa ki, u sngewbha ïa ki. Bad man la ka snem ki ju wanrah ka jingainguh kiba kordor ha khmat U Blei. Bad U Blei u pdiang hun ïa kita ki jingai baroh. Hynrei Ki bor pyrthei u Soitan bad ka pop kiba thew pyrshah ïa ka jingim jong ki. Ki la pynphai dien noh na kata ka jinglong bahok sha ka jinglong basniew, ka jinglong baman. Ka lei kaei kaei kaba pynsngewsih ïa U Blei. Bad U Blei u la sngewsih ïa ki. Long katba ki dang don ha kane ka jinglong kaba hok, kaba itynnad, ba don kane ka baje kaba bun ha utu u rit. Phylla ka long ym shym don u tyllai ban ring tit ïa ki. Hynrei man ka Christmas la ong, ïa nger U Blei wan ban tied ïa kata ka baje kaba thiang. Riang, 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 riang. Jingsur kaba thiang, kaba ym ïoh, baje ba thiang ba ym pat ju ïohsngew. Man ka snem, ha ka miet shuwa Christmas, 24 tarik, Trai u phah ïa u angel ban tied ïa kane ka baje. Hynrei naduh ba ki la kylla, ba ki la lyndet ïa U Blei, Blei um shym la phah shuh ïa u angel ban tied ïa ka baje. Bad ki para bangeit, bad ki shnong ka thaw, bad kata ka nongbah kam ju ïohsngew shuh. Bun bun ki snem ïa ka jingriw jong kane ka baje kaba thiang, kaba rung ki ïing ki sem bad ki dohnud jong ki briew. Bad ka sah tang ka khana pateng. Ki nongsynshar ruh ki la ïalam da kiei kiei ki bym itynnad. Hynrei kawei ka por ka la mih uwei u syiem ba sur ka mynsiem bad uba riewblei. Kynmaw ïa ka jingïathuhkhana ki tymmen, ki kmie tymmen kiba leit noh. Mynshuwa, haba kane ka shnong ka long kaba hok, Blei u la ju pynsngew, ju wan tied ïa kita ki baje. Hynrei mynta balei ba um jia shuh? Ba u la kwah ban pynthymmai ïa kata ka hima ka jong u, u la khot ïa ka dorbar. Bad ki la rai lang ba ki dei ban kylla kaba mut. Ba la pynbna, la pynjari baroh ki briew ha kata ka shnong ki dei ban kylla kaba mut, ban sdang ka jingim kaba hok ba thymmai. Bad ban pynkhreh ruh ka jingai Christmas ha ka miet 24 tarik. Bad kumta kata ka khubor ka la ïaid bad ka la ïar bad pynkhreh. Ka miet 24 ka la poi. Ki paidbah na kylleng kylleng ki la wan sha kata ka nongbah. Hynrei sha ka jingainguh kiba kordor ha kata ka miet ban ainguh ïa U Blei. Bad por 11 baje ka la poi. Ine ki paidbah ki la wan ter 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 rung hangta. Ki la theh ïa ki jingainguh ba kordor hangta lem ka jingduwai ba U Blei shisien pat un wan ban tied ïa ki baje Christmas thiang. Hynrei khlem don. Nangta kawei pat ki nongrit don arngut ki khynnah khun, ki khynnah rit kiba duk, kiba ka kmie ka don ha ka jingthiah pang. Ka kwah ïa ki khun jong ka ruh ban leit sha kata ka ïingmane ban ïohsngew ïa ka baje Christmas, ban rah ïa ka jingai ba kordor. Ka la leit sha ka synduk, ka la plie, ym don ei ei, hynrei ka shem tang 50 pisa lane 1 pia. Ka la ong ïa i khun, ko khun, ka la song, ka la ai u khun ba phi rah shim kane ka jingainguh ba kordor jong ngi. Leit sha ïingmane ban ai ka jingainguh ha khmat U Blei. Bad kita ki khun ki la mih. Bad katba ki dang ïaid ki la ap ïa uwei u tymmen ba la ur lut lynti. Ym don ba ïarap. Ki la ïarap. Bad ynda ka por ka nang ïaid, tymmen ong, "Hei ha, shim noh ma phi kane, khie nang leit. Nang ïarap ma nga ïa une u tymmen ban pyllait im ïa u." Te sngap ha mo hep ïa ka jingriw jong ka baje Christmas kaba thiang. Sa wan ïathuh lem hangne. Kumta la ong ba ki briew baroh ki la don ha kata ka jingmane. Ki la ïasngap, ki la dem hapoh ban sngap ki jingrwai, hynrei ym ïohsngew. Dei kata khadduh la wan u syiem. Une la ong u la leit, u la dem khmat. Nangta u la law ïa ka pansngiat jong u, u la buh tbai. Tbian. Khadduh u la buh ïa kata ka pansngiat ha kata ka synduk jingainguh. Ba ki la sngap jar, ba ki la khmih lynti ba ha kata ka por se baje Christmas kan ring, U Blei un pdiang sngewbha. Mynta ka por 12 baje ka la kut. Por 12 baje ka la kut. Briew ki la sdang ban mih noh da ka jingsngewdiaw. Ba kim shym la ïohsngew ïa ka baje Christmas. Ba u angel un wan ban tied. Bad kiba la ryngkat ba kin la nang sdang ban mih. Kynsan kynsan ki la ïohsngew ïa ka jingriw kaba jia Christmas. Khreng riang, khreng riang. O, uei uta? Kaei kata ka jingai kordor kaba khadduh eh? Ba U Blei u la sngew, u la pdiang bad ba kaba jia Christmas ka la tieng. Ki la phai ki ïohi ïa uta u khynnah uba jot rathai, u khynnah ba duk. Bad ki kti jong u ki la jngem ïong namar kaba dait. Ki kjat jong u ba la mih snam namar kata ka miet ka jingdum la mareh, ïoh ba ka lap ba kut ka por. Bad uta u ïeng ha ka duwan. Bad u thep ïa kita ki jingainguh ba kordor. Bad U Blei u da sngew. Namar kata ki para bangeit, ka nongbah sa shisien pat ka la ïohsngew biang ïa kaba jia ba thiang jong Christmas. Namar U Blei u la ïohi ïa ka jingkylla kaba mut. Haba la mih u nongsynshar uba tip briew U Blei, uba la lum ïa ka dorbar, uba la pynbna ïa kata. Khamtam na ka bynta kita kiba ngeit ki Khristan, kin kylla ba mut bad kin im ka jinglong hok bad ba shisha, bad ban mane ïa U Blei da ka dohnud bad ka mynsiem. Jingai ba kordor baroh ki la wallam ha khmat U Blei. Ki da duwai, ki da pynrit ïa lade. Namar kata kane ka KJP Assembly Sunday, khot ïa ngi ruh baroh kum ka ri bad ka jaitbynriew, ba ngin duwai kyrpang na ka bynta ka kam ka jong U Blei, na ka mission jong u. Duwai na ka bynta ka kam jingpynkhiah kaba ka don. Ngin duwai na ka bynta ban pynkhlaiñ ïa kata ka jingim jingngeit. La ngi la jot, ngi la rem, ngi la hap ïa ka jingpynshoi, U Blei u dang khot ïa ngi. Ba lada ngi kylla kaba mut, un ñiew shuh ïa ki pop jong ngi. Ai ïa ngi ka bor ban sa shisien pat ngin ïoh ïa ka khubor kaba thiang na U Blei. Ka jia ba thiang kan riw ki dohnud jong ngi, ba ngin lah ban ïeng na ki jaka, na ki pungti ahor, leit sha ka ïing ka jong U Blei, tem bad ban ainguh ïa u. U Blei un kyrkhu na ka bynta jong phi baroh bad un ïarap ïa phi. Ngin nang lah ban ïaid ka jingim Khristan. Wat la ngi mad ïa ka jingeh, to tip shai ba la U Trai u long U Blei jong ngi, u long U Blei jong ka ïing ka sem jong ngi, U Blei jong ka balang ka jong ngi, U Blei jong ka ri bad ka jaitbynriew jong ngi. Ri ïa ka burom ka jong U Blei ban jop bad ban pynkylla dur na kiei kiei kiba sniew sha kiei kiei kiba. U Blei un kyrkhu na ka bynta ka burom jong u. Ngi ainguh ïa me Trai U Blei namar kane ka por kaba kyrpang lyngba kane ka Good News TV jong ka Jingïaseng Samla Synod, ïoh ban pynbna bad pynsngew kaba ïadei bad ka khubor ka jingïeit ka jong me. Ba kita baroh kiba me long U Trai U Blei jong ki, kin shem ïa ka jingsuk, kin shem ïa ka jinghun, kin shem ïa ka jingbha. Men ker men da ïa ki na ki nongshun, ker sawdong ïa ka jingim jong ki, bad ki bor pyrthei bad ki khyrdop ka dujok, da lei lei kin ym lah ban pynkhih, ban pynsaidien noh ïa ki na me. To kyrkhu ïa ngi A Blei, ïa ka KJP Assembly ka jong ngi. Hooid, ïa ki kam ki bun stap kiba ka don ban leh. Kyrkhu ïa ki Synod jong ngi baroh lai tylli bad kiwei kiwei ruh. Kyrkhu ïa ki Presbytery, ki District bad ki balang bad ki ïing ki sem ka jong ngi. Ba shisien pat ngin ïoh ïa ka bor kaba thymmai, da kaba ngin kut jingmut skhem ban ïaleh pyrshah ïa kiei kiei kiba sniew jong kane ka pyrthei. Ba ngin lah ban ïashah shitom bad me, ba ngin ym leit sha kita ki blei ba thala jong kane ka pyrthei. Namar kim long ei ruh em ha khmat jong me. Kim lah ban ïarap ïa ngi, kim lah ban ai ka jingsuk ïa ngi, kim lah da lei lei ruh em ban pynim ïa ngi, ban pyllait ïa ngi na ka bor ka jingïap bad ka dujok. Dei dei tang me ko Trai ba ïeit, ba lah ban thaw thymmai ïa ka jingim jong ngi. Map ïa ki jingpabun ki palat ki jingim jong ngi. Sngew ka jingduwai jong ngi. Naba ngi pan ha ka kyrteng Jisu Trai. Amen.